Inya pai naga ketien ke jong Blei, naga kitab Deuteronomy kelenong balai puar kat kot ke balai pausan. Ki ketien ke baong kum ni, ke jing penhiar Kput ke long ke jonga, bat ke jinglek ke liang ru, ke selajat jongki kan tersiang ha ke ya ke badai, namar ka sngi ka jing jenjar jongki kalajan bat kita ki ro ki ban ngat haki ki nang stet halor ka ne ka ten ga jong Blei ngadon lai tliki mat ban ya selok ha ka ne ka sngi ka Kput ka jong Blei ha kita ke balek kam sniu kam thala ka Kput ka jong Blei ha kita ke balek kam sniu kam thala barok nge dios ngau bat nge tip baka don ka Kput basiu keliang dano ha kita ke banut bat ke bakwa ban siu keliang ke banut ban siu keliang kabas niu namar kabas niu de tang kita gibadon ka jinglong sniu bat ka jing bitar bam lasha bon ke Riew kin perkhat habadon balas niu yaki ki le keliang pat ya ki wei dan bon ke Riew haba ki les niu kitu kitim ki penyap Riew ne kela le bor bad bor ki yale ban len ding dang Henry ka Kput ka jong Blei ka budin yaki de kata baka ketinu Blei ka ong ha ka kitab jingken lai pu ar ka nong ka dekat ka ba ar pu lai hakmi pile pop yo try bato tips kem ro baka pop jong pi kan lap ye pi wat ju klet ye kane balada pi le kano ka basniu klem artatin on lap ye pi ha ka wei ka sngi la don weu Riew la letu haying mane hom dan mano basuba la kum yasuba penban ya ki bom de ru tang namar baya kitkam ha ka balang kala pelong ka jing duai bat ka disha chingit bau Blei un le la ka jong ka benta ha ka wei ka sngi onda habau tau nong tu umot ban le tu ha ka wei pat ka jaka u Blei ula ai ka din sluri u ban let ha ka jaka badan Riew ke sayo ban kem bat pensitom yo kalalong ka jingle ran bom la batai shu tongin pek katokan ni ki mat naga ketin jong Blei kumno ba ka Kput keliang on pendep yaka dau try ha ka wei ka sngi haba ka Kput nau Blei kan wan ki kjat jongki kin tersiang sha ka ba kim la lach shu na ka Kput ka jong u Blei ka ba ar ka Kput ka ba iting ki jing jia ba trim bat ba iting kan long halor kito baro ke ban le ya ka kam sniu la ka kam klim ka kam auria ka kam dimet ka kam jabo jaban kum bangios ngeu hakine gisni balaya kren wat hadu haying dorbar ki minister ki MLA
kalau long kajing sengole ran ke bakrau. Bat baki seng bahalang bas ngeu kia jaj benriu. Kile ye kren wat haki social media. Bat layo i baka jingle yale persya. Bat pen ban ong ke kam jongi hi wat pentut yangi. Ya kibakum kini tanggap bor ke jing duai. Kabala ban poi hagi skor jong Blei. Kput kabai ting ya kibaya le persya. Kan salong unoy tu lepa Ezekiel kalau nong kabar perusan ke dekat ke bakat nyau uong. Bat ngan penhiar put daga Kput ke bakrau halor jongki daki jing pensitam baiting. Bat kin setip bangalong utrai habanga penhiar put habanga penhiar laka Kput halor jongki ko ki para jaj benriu para Kristen tongin tip syai baka Kput kabaiting hakito barok balik bomsud nyau la kajing im kabakodor kadnoru kamat kabalai Kput da kajing bitar Blei unom la syak klem da bitar habau yo i ya kijing le ubreu ke bala i landet sisa nau Blei we na gino itul pa ba kam lengkot ki kubor wong bat ngan penhiar Kput haka jing bitar bat kajing otsla ha kita ki jaj benriu ki bom syak skor unoy tulpa mika san galanong gadkot kebakat san. Ha ka jing bitar ka jing otsla ka jong trai. Kanlong mano ban yale persya bat Blei. Don banut ban yale persya ya Blei. Tangkum ka jing pang COVID-19 ru. Kabala jia haka pertai kala penkenyu nyak ya ka pertai baro. Onda wan ka jing bitar nau Blei. Onda wan ka jing otsla nau Blei. Hang taken kin setip bau Blei u sensar haka hima jong kibriu. Lapen pau ya kene ka kubor bau Blei u sensar haka hima jong kibriu. Kat u Nebukadnezar sim haka jing kop tan jong u Blei lapen hiar Kput da ka jing bitar sla ka jong u bat ka jing long sim jong u bat haka jing long sim bahalor jong u ula syak lenshop bat kata ka jing lenshop ju kala poi hadubu kelalong haka jing long jong gimrat ka kitab jong Daniel saulenong gat ka balai pulai ka ong kumne haka tahi ka por lapen dep ya kata ha u Nebukadnezar bat la beno yu na kibriu bat ula bamplang kum ki masih dap bat ka met jongu kala dap daki jer beneng tat onda usnyo jongu ula san kum ki ner pukni bat ki tersim jongu kum ki tersim sim bat don bala ban pensenge ya ka kti ka jongu lane ban ong hau mele ayu ka kitab jong Daniel sao lai peusan para Kristen baro to nginom kuslai to ngin duai jur yakin nong mikmat badan buram jongi ki MDC ki MLA badan buram jongi bat ki minister jongi ngin
Yai dwai bau Blei unai boriki bakin siap ting yau Blei. Baki para jongi ki balasate hagi kam auria hagi kam thala thaleng bakin kendit benriu kadba uding sempat umpat wan haki nau Blei to ai bakin le sngeu ha namar pek ki sakri ki jong trai ki bala kren ki la kren beng penban ki aware ya ki sagi kam sneu kam thala ki don ki briu jong Blei ki bala kren Henry ki la persya ki briu jong Blei ki aware kelaya ki kum ki kentin insult ya ki briu jong Blei sagi kam sneu kam thala shen ka Kput keliang ka Kput kabaiting bat ka Kput kababitar ka jing ot sla kabanau Blei kan hap halor kitu baro ki bale kam sneu kam thala u Blei bayo i lut uyo sneu ya ka jing ot jingnam ya ka jing sneu bala nangjur haka ri ti briu ti Blei to Blei unkar khu ya kanega khubor ai bakanega khubor kan let kan pur keleng kan long ka jing maham nakam takito baro kebelan det yo Blei kebayele persya yo Blei tat onda haba kintip bau Blei usensyar haka hima jong kibriu ngidwai bau Blei unom ino yakari berkajat beriu jongi kari ti briu kari ti Blei kan imsngi ban wat eka kemat jong Blei bad ban laj naka jimbitar kabasherkai to tran karku yakaneka benta jong ka jislok naka benta ka buram jong u Blei bat unang penim jing Yesus Kristus amen bat amen.